Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh kloi ki khubor na ka jylla. Ki bor pulit ka Jorabat Police Outpost mynta ka janmiet ki la ïoh syndon ban kem ïa ki phra ngut ki gang tuh bike ba shyrkhei kynthup san ngut kiba na Ri Bhoi District, kiba la kynnoh don kti ha ban tuh ïa ki thuk thuk na kylleng ki jaka jong ka jylla Assam bad Meghalaya. Bad la ïoh ruh ban kynrup lai tylli ki thuk thuk ba shu tuh na kitei ki snar tuh bike. Kine ki briew kiba la shah kem mynta ka janmiet ki kynthup ïa u Harish Das bad u Dipu Teron ba na Sonapur, Dibya Jyoti Saikia na Majuli, Assam, bad san ngut kiba na Ri Bhoi District ki kynthup ïa u Shemphang Shadap, u Maldini Shangpliang, u Banraplang Malai, u Jodamin Malai bad u Vicky Malai. La ïoh jingtip ba kane ka kynhun ki nongtuh thuk thuk ka dei ka kynhun kaba la pyntriem bha ha kylleng ka jaka jong ka Assam bad Ri Bhoi District ha Meghalaya, ha kaba la don ka jingshah tuh thuk thuk kaba jur bha ha kine ki ar jylla. Na ka liang ki bor pulit ka Jorabat Police Outpost ki dang pynlong ïa ka jingtohkit pyrshah ïa kine ki nongtuh thuk thuk ban lap ksai shuh shuh ïa kiba don kti. আমাৰ super officer, joint chief অফিচাৰৰ নিৰ্দেশত এটা operation conduct কৰিছিলোঁ বাইক লিফটিঙৰ ওপৰত, য'ত বাইক লিফটিং গুৱাহাটীত সচৰাচৰ হৈ আছে বহুদিন ধৰি। আৰু এই গেংটো বহুত এক্টিভ গেং হয়। আৰু আমি ৰিচেণ্টলি মানে এই গেংটোৰ ওপৰত অলপ ষ্টাডি কৰি মানে কিছুমান টেকনিকেল পাৰ্ট চাই আজি যোৱাকালি এই তিনিদিন চাৰিদিন ধৰি ইয়াক মানে ৰেইড এটা মানে কণ্ডাক্ট কৰি আছিলোঁ। তাৰে ভিতৰত আমি আঠজন মানে বাইক লিফটাৰ্ছ পাওঁ। তাৰে পাঁচজন মেঘালয়ৰ পৰা বিলংছ কৰে আৰু তিনিজন আমাৰ অসমৰ হয়। আৰু ইয়াত এই চক্ৰটোৱে গুৱাহাটীৰ বিভিন্ন ঠাইত গাড়ী চুৰি কাৰ্যত জড়িত আছে। কেইখন বাইক ৰিকভাৰ কৰিছে? এতিয়ালৈকে আমি চাৰিখন বাইক ৰিকভাৰী কৰিছোঁ। আৰু কিবা আপত্তিজনক কিবা সামগ্ৰী পাইছে? পাইছোঁ, এটা মাষ্টাৰ কি পাইছোঁ, যি কি দি তেওঁলোকে গাড়ী সচৰাচৰ চুৰ কৰে। Thank you. Ka Meghalaya TMC kan wanlam sha phi ïa ka Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapoh kane ka scheme, yn pynpoi pisa 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, sha ki kynthei ha man la ki longïing kum ka lad jingkyrshan bai bnai. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.